Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kajingmi jongki yau khai masih bean. Bemshimla yo jing itu nakinu ki bor sanshar shnong niki bor sarkar hapo ka East Khasi district kalabu jing ikinong dedo hakaba kala lej ban pinsngau shiktenong skor jongka deputy commissioner jongka East Khasi district ka kong RM kurba ka badaidu ka chairman jongka district animal market monitoring committee bakan shimkhia halor kani khnang ban kurup wad ikimar jongki tu ki bashu khai bean. Haka jingakran bigla pathai kubor u president jongka Bacha Association of Meghalaya uba Ersan Marwen ulai thu baka deputy commissioner kala pentim bakan sakhot daka jingalang banya thirsani halor kanika kam khnang ban khanglat ya ka jingdon jongki yau khai masi bean kibawanra ya ka jingdu nong yakinong sho do masi hapo kanika jela jingwan ni kendu jingi disim ta singi kate lor konong remba ni kuminong adok ngimat jing na skapor bat kani ke jingmat jing ngisem ba kati ke jingdon jong ini giyo illegal babun badan akaleng jong ini ka East Khasi district kadang yo kendu edisi nama ide di chairman jong district animal market monitoring committee kadang ibu jing tho akmat jong i ba inpet permani kini bala dan kanu ka jaka ka ba ni ka yo ko jing ethiet jing ede masi bampat ya leng ba kani ka animal market monitoring committee ken siem ya kata ka lenti ke senjam bakin liak kum kabor ka an aku bandai penduk pendam ne wan bat ban sis ya ki maru di siti yang kumta ba in court meeting nomor dor ya kini ke badai pet bat ken saya le ya ke badon kam kai nomor ka an ni kala don lupa te ka sulong stam pecu pentri kam bet ya mata jing tip jungi te kan mi si kanang bun mentala dagi pauteli ini giyo ki badon te long kumta kan yang baga jingdon jong kini ka pensuk yaki ni ki bakhai be an man le Bangladesh takataw long namar papi ko we ka jing ka long bangimat ka de ko ka khya te mentang kini ki yo be an kimdon watang doktor ro kimdon ro ya kata ka jaka cek te kumno kan kin rai ta ka jingon rai ki mar kan long illegal te henrel rade badan kini ki yo ki baya ka kum ka kendon jong ni ka district animal market monitoring committee ta kamut kan jenderal bah kan namar balai ba kendon lut kan kita ki jingdon kam ki ba kum ba ngide ban ya ka kum kendon menta te kham babun tingi pek ngi babun ma ki kita la lengkot kita menliem kidan ru ki jaka ki bai te ka syong pat haki ba ken le investigate ya kan ya kenang bikin yo ka jing sya ini wan ra bin bar state kade bang in the thiet mar ngmyo su ka dor bangin dia ka dor ka babiang ka jing di kiu dor jong ka do ru kade lengba kini hi ban mentaru ka jing ka bakham so sat kade bang ting bi kawan ka jing pang sai sien pan namar ngi lama dia tu jingwan jong lapis skin disease sak tu por ngimpo asu kan banwan biang sai sien pan kidan ban apa jelaru kidan ban bar jelar kambun kide na bar jelar mde ba maduna kamduna ndrai ka dor kan menta ka jing ka jing long ba ka jing le Bangladesh menta ka dor ngi hap thiet ka dor bangla te menta mde ka jing tan ka do menta wat jing le jong piat jong sini berkhai la sarung ki pat ba kan safar ya kan ya bat kin hap thiet hi ka dor jong bale bangla namar bale ba ngi ong kius ku dor ringim te pat ka root cause of the problem kan ka problem hi ka de basalan sathe ka taru salan bi an te henrei long ka we pat ka long pa susi ka long bahadu mentangim don kem basim khya takada kum ka seng mi shkhamat ban sngo ki bor badi pet badi kmi khna bikin le ka badon kam enta ka dor bangi theta kan ngi sulong ba kumta ka ngi le thet hap sat hi kan mali yet naman kishno te henrei long bandong man chu thet bina kini ki jaka hi bakiwan ra te ni la namar balai maki ki kata ka konsep jungki ka long bikin dia bi Bangladesh namar ka dor ka he tinggi hang ni te kador kan sakiu wi ladang imlah bantap ya kini kijing kan lang mi sakmat ban keren halor kan ni kan sakiu wi kador menta kalong san spa kado bakle siang ban rus spa kado mat ngi actually hadu menta kampat ya kata sistem hi ngirung itrang hi ban ong ban don no daga jing thiet daga 2 kilo te hadu menta 4 ya te legally kan baong baisin ma thiet daga mar ngin thiet no daga 2 kilo
Henry mentangam pada so tip tikena bahdu mentah kasiar kitiet kilo kisniang rugila tiet kilo Henry kalong legal na bahdu mentangam patip tingi kwa hiru bakani kejing tiet kilo dak bathau kilo tingin tiet gimar ngakwa hiru ke sarkar ba lis kan pentrikam mdi bong bathau komiti kaladon lupa ke district animal market monitoring committee Henry mentah yong mengin khot meeting kenya kita ki badai pejaki benta baper bakin cimkia kenya kini kenang bakila kai banle kam ko bagi dan kap ya kata ti ong bain khot no kham kloi tingim tep palanung in sai am ya kata we kalong kum tate ke sarkar ke cimkia anten unless don ki breu balej ban pensngo haki hari ke sarkar kan cimkia lada ngingi lej ban pensngo hari lada ngimlej ban pensngo te ke sarkar ko ong be bakabiang trai Andai ladang ngi pat kim beteri ka kam ladang ngilik ban pensngo te sarkar ka haban simkhia balada kam simkhia te kom ngi rungi haban yet kila klenti kum no ban ya pada kam sakmat